Channel ki fans jonga bro kija. Hello bro. Channel ja bro. Tip ka network kalong nem. Mata kamit nga kwa keren ai. Halor katu ka jing ya pen ini ya jeng tu padar bat itu ikong ha janji host. Te ngam tip ka network kalong nem. Kanang up ya ki fans nga kwa Radon tang kiwe tang iwe angutru ki page ya kan live stream ngam keren be. Channel ki fans jonga bro ki ja kilas lagi wan mo kuble ya pi baro ki page kan live stream nakling jonga nga ai kuble ya pi ki baju kersan ratba ya kan YouTube channel ka jonga namar link ba ka jing kersan ka jong pi nga yolat ban penmi ya ki video nada umde na ki jing kersan ki jong pi kamun to yang ban penmi ya ki video te nga ai kuble ya pi baro ki parlok ki ba ya kan YouTube channel ka jonga nga ai kubleru itu ki baju persya ki baju kentho ki baju komen klamakor ki baju berngam ki baju bisni ki baju pihun nga ai kubleru ki namar lingba ka jing komen klamakor lingba ka jing kentho ka jongki naglenga jonga nganang kiu namar baki kentiu ya ka bisnes ka jonga kan ba pidang keren ben kan ba pidang kentho kan ba pidang komen klamakor kan ba pidang bisni kan ba pidang berngam nga naglenga jonga nganang kiu pi kentiu ya ka bisnes ka jonga khulai sibune ya piru kiba ju persa kiba ju komen klamakor kiba ju komen ben kiba ju berngam kiba ju bisni kiba ju pihun nga khulai sibun ya piru ba pila viral ya ki video ki jonga namar link ba ka jong pi nagleng ka jonga ro nga viral te ha giwong padar bat itu iko hadan ti house te ngairo sikadai ya ka jingslur jong itu iko I praise you, Kong. I appreciate you, Kong, because you are a brave person, you are a brave woman, because you express the truth. Pipen pau ka jingsha. Pila ring daga video. Te ngairo e piko. Pile e ka badai e. Te wada don apdeng jongpi. Ki nong kersan ki nong kersan ki jonga ki badai naga malang katolik. Wadu ya sngore mo. Wadu ngorem namar ngakan ya ke kepala poting keren keren ya jingsha phim day ban ya itu padar phim day ban darab jot ya ki buch new untuk padar namar itu padar link ba ka video bala viral kenang ba ki nong jantie tap untuk padar kenang ba ki nong jantie kenang ba ki nong jantie kintia ya kondisi badan saya berputar itu kadang but arsak kepuk kada namba ulu jalan dismet kota udon jante bat ki politician kajing penbuar jung tu padar hakaba na asam wan sha meklia mbau aburu ya ka hok dong pat ba adan ti ho ka hok dong pat ba adan ti ho balai tabu balai itu ada balai pun itu ba mangi kinom kaya kam nong tie ba markap jelas balai wan pun ba tebu kin teb ni dit tu pada ba na ka jonga rem ba cek live ba dong snow e ba kren ka jing ba dong snow e ba kren ka jing wadu ya YouTube hadar wadu darab YouTube ma kumno pen ini e itu ko kumno ki live kumto no yalam ni pi kalian ngajonga ngampa no yalam ni ngapen ka di no atau kuat sekri boleh ko cek ka pete atau
Padar balik ran palang nama limbah kajing tu padar ta palang kasuli kali ran mal tutar di padar jo selik te nagle kan la de ki katolik pide dai tu padar bangun te ba kabalang kan sustain itu padar memang itu padar udunya dai ke politik berkas siapa entah Syakri nada uday padar fi uday ban Syakri beteng bulai uday ban pener buram teng bulai kumno ukwa ban sensar ka pertai ukwa ban don jadai ha kalan sensar kada ha kalan politik nada usungo ba ukwa ban rung sika politik ste ulad banyak kan balang bayu ta kajing mi pertentar long ban mana kata klik wa kilong atat in nong sensar pertai kilong atat ngelapnya ilamniam bat kispawan dia sang ipat ba kerang ipat ba kan susnga be kajing kai jongki nong elam balang jongki pada te lingba kajing Bandung Martin Luther Pat wanra kajing kelah kajing Kristen te limda umdon Martin Luther tapi ki Katolik ru ngam thai hadu mata ba pinyu pule Bible nomor lingba kajing mi jung Martin Luther kamut wanra kajing kelah usang la kajong ka balang bat shalai lu ceki pat ba bakin penon kami ka Bible nomor ki mengelam Katolik menswa katkum ki histori kan ki dai ki nong sensar dengan partai ki longru ki praise ki lingdo ki nong yalam niam ki nong yalap ka tin boleh bat ki le dan buar bhai ki pat ba ya ka Bible ru kim aire bakin pule ki chpa wan dia sel namar lada ki ai daga Bible bakin pule kamut ki pat ba la day ki ba sempang ki ba nang bastat ban pule ka Bible hajaka bakin wan bha ki jinga sang ru ke saja itu te day na kata katau ba ki noelam jong ka balang Katolik menswa kim ai Bible ya ki pat ba ndai wan bet ha ki jinga sang ki pat ba ki day betang ki nong sngap ya ka ka ba ki padar ki nongelam niam ki hikai te hadin ka jingmi jung Martin Luther Pat kawanra ka jing kelah ha ka balang Katolik bat ha ki balang Protestan ha ka percaya namar Martin Luther usha lajlo ce ki pat ba naka jing te jing khum jong ki nongelam Katolik naka jing ledan bor jong ki nongelam Katolik namar ki nongelam Katolik menswa ki padar ki dai artat ki nong sensar percaya ki deru ki nong Syakri boleh ki deru ki nong elap ka tin boleh te kumang pimentan ba kimsha ya ki padba bakin penon kami ka Bible mereka Bible bat betang u pada tang u nong elam balang ya ki padba kawan bet haki jinga seng te ki padba ha bakile jinga seng ki sura betang ki baikan siau bat ki sulai sngap ya ka jingkai jo pada te watla u hikai lamler watla u hikai kumnu kumnu ki padba kim don hok ban kritisais lane ban yale persya namar lada yale persya katkum ki histori lada piple ki don ki puar baki kadar kito ki nongelam niam hakmat dengan balang Katolik ki pernyap ru ya no ba yale persya namar de maki de ki babat ka borsensya bat ki de makiru ki ba bat jaki kamniam te hadin ka jingmi jung Martin Luther kawara ka jing kelah ka balang Katolik hakaba ki sasdang bansa iki padba bakin penon Bible te lemda day na Martin Luther ngam try ba ki Katolik kin I like lu ki padba bakin penon Bible
Ngelam Katolik menswa ki perking hai ki padba ki perking bat ki pristom ru ya no bayale persa te nakale ka junga lingba ka jing wan jung Martin Luther ban sengniam ban wara ka jing kela hakan yang Kristen te haka jing sha nga yaro namar lingba ka jing wan jung Martin Luther ki padba ki lasnang ban lut bat ki ngelam Katolik ru kim kwa su ban te lakam ban perking ya ki padba namar ra ki perking kisah tu ba kin sa phet niam kin sa let no sa kiniam Protestan tena kalen ka jonga ngam dei ba sum sit balang reng kren ka ka balang ho haka history sa pule ka history sa phang jong ka balang Protestan ba ka balang bahasa wan ki balang Protestan ya kini ki balang Protestan lawan rak nikong da Martin Luther udai Katolik kala de rei usotu ya ka jing le don bor ya ka jing khnyot ben jong ki nongelam Katolik jong ki reuniam Katolik ya ki padba kumta ukwa an pelat lu ki padba bat waseng no la ka jong ka balang waseng no ya ka balang Protestan te kini ki Protestan kire ki balang ki bom ngek kat kum ka jing kai jong ka balang Katolik kire ki balang ki ba pensonang rim ya ki ideologi jong Martin Luther ya nakale jonga nga kentu yepi nga kwa banong yepi ba phim de ban sngorem ya ki ba manga kren mar nga kren ya ka ka jingsha mar kalong sya kunta sa pule ka history phim sa syai ngara phim nge janga pule ka history phim yo ban titu na te nagleng nga pendam jur ya to ka Jimmy dung tu phara ba wan kro ya ki padba nong jantie bakin lek thebut ha asam nga pendam jur ya ka to ka ni khada balai ka uta nong bala ka uta usakri jungle balai kro padba bakin lek thebut bakin khap ya kandidat jung tu phada ngong kumta udai kandidat wadon ya dai tu phada dai lada udai wadon ya dai tu phada balai bat tu phada wan kro ikba bang kin thep ya kabut sa asam tu phada ulayo jum toy na kandidat kumta bas election apu janti hajanti hos ban canvas election te ka jingle jung tu phada kale ka pan lada ukwa ban ru politics udai ban resign phada umde bat arkam leka kamar kalong thamula no haga jing sakri ulai katu sakri jung ulai balai ukwa ban yakli jaktung bat kakam politics mau umla ban penbor ban kwan kro iki padba ajan jihos namar padba ki done ka ratu bu kidone ka ratu bu ka song kamun ki gen lada kimon ban but ban le asal de ken but lada kimon de balai usuan mau kaba katung ka jing ong tu kong ba ngasngau ilong lah nrusnam ne nrusnam ngasngau ilong ba ila thebut be cha ne cha meklaya ilayo ru ya sanat na JHADC ban thebut cha meklaya balai tu khara udai ubatre hapo karbi anglong district udai khada jelasam de ki paiba adin tehus makin vote ja itu ban dia jile jutar kalong thamulano akabere lebar ba udai usakri jung bulai bialap ya king jung bulai rei
kuat tu kadar kalong ke ba mengi kipat ba nginom la berpediang ngim pediang makanya kacang pendam jut ya kajing itu kadar orang ke video video Katolik phimdai ban sorem namar keren ya kajing sha phimdai ban darab jot phimdai ban sha ya kadar ubadon kum kato kajing lo karena biasa ya utu kadar kalong kumba phi darab jot ya ki kam snow ya ki buipo utu kadar omdai dang tu kadar re ki dor ki no yalam niam jong ki kan hun bala ki ba don jadai bat ki politician khamtam ha kapor election ki jikro ju kentu ki ba bakin vote utata mu maya rap ya ka balang ka jungi te ma phi ki ba phim dai bange ja ki ne ki no yalam niam ki ba ya lap tin blai bat haga juga por ki ba kwa ban rung si ka politics ki ba kwa ban le politics kini ki barang ki kam politics ki kam thokam skor sudah kenang ba mangi ki ba ngina be mangi ki ba ngim dai su ki be kunta phimla ban le rubi ban man pen be jengi phimla ban man pen be ban wan pen buar ngi bangin thep to ta kasong kamu jengi gen gidon ka ratu bu gidon ka hok jungi bangin thep bu kasong kamu jengi ngin thep eno phimla le ayu phi kane ka jingle jong kine ki no elam niam hagini ki singi bam ta khamtam haga por election ban pen bi jik ba kin thep ya candidate tu badon jade bat ki no elam niam te kane kalong ka ba panthamula ya ka kerteng jung bule ka panthamula no haga bade ka jing sakri bule nakaleng ka juma nga penrem jur ya ka jingle jung tu khada bar nga penrem ru ya kito ki we ki no elam niam ki ba ju le politik haga por election kam dai ba phinle politik haga por election lada pikwa andrung ke politik resign no naga kam balang rung ke politik yang sundon lada phim yang election lada philong tang canvassor no canvas kan mon nakaleng ka jungi ki ba ngim la ban kham re what you don bentapat baka politik kat ba phidang long kinong lam balang kat ba phidang pendon burom ya ka kerteng kadang bulai what you klejak tung maka politik namhar kapalerannya fihi ngayaro sikadai ka jing stor ding tuiko ang to te klas ngat em padar poskat padar pongprok ang to te klas ngat ka video kala viral kumto pipen ini ya itu ko ngala sengap lut jaga ka video itu padar Shulong mau dayu padar umnut ban haras namar itu ko ring daga video ru radai hajaka bari te ada indon kamera te kai ga ban jai itu ko itu padar ulak keren he ba batu berngiam ru ban pakem pulit itu ko kemutu padar fi cis padar ikat kena ikat kemudian badang todong la urlong kajing keren jung badang todong haka bau badang todong uang ba ki nongelam balang bunsin haka por election ki don jingade bat ka kam san pertai ki nongelam balang ki penbi te ki ba haka por election bakin vote ju candidate badon jadai berki knang bamaki kin yo jementoy kumta lada mangi ki ba nginge ceki tapi ngim vote su daga mon so phala jong re ngela vote do ya ka mon ya ka jingkwa jung tu padar kan ubadang tudong ada keren lupa jingkran ni ubadang tudong kilong ibadai ngadang personal rimha bun ki jingkran du ngadang personal rimha ukurannya ki jingsha nre sulong ba upon mi timsi te kajing timsi hu bro kakawe galong kajing penbitar pelat ki no komen
Namar ki don ki bro ki penbitar bha yani ki nong le YouTube yang harus penbitar bha ki berngam ki kana nolak kujai dai na kaleng kajonga ngam sol wala keren kuno kuno ngam sol tang bala tangala bitar tinge ngahaban that ya ki kerteng ngahaban that ya kino kino ki bro ki bala komen dolam banting si la de ngam kwa banting si tang bala tangala bitar kasadon kapuar bang ngahaban tim si ru ngam ter betar thar mar la tim si ma phi de long la tim si ma ngat am lo ka anya yi kumata dara ka an kali siliang kamlei ya gitu ki nong tim si hakil ti ki singking lara kain kamlei ya gitu ki si sosial media cuma kamlei yang ke kumang umatan bakal jengkren di badan trong ya kino elam balang hakaba badan trong jengkren persa nak kuar ya kino elam balang hakaba dei bat kajing dan ta jong kino elam balang bat di politician kamta maka portibut mata kala urlong ling ba kajing portibut tu kadar bat kidonru kiwe kino elam balang kijule hakaba election kiju penbi jingi kipai ba kiju kro yang ipat ba ki penbor yang ipat ba bangin vote ju candidate wadon jade bat kino elam balang kenang ba maki kini jung toy mangi ipat ba ngi jung toy re dai maki ipat ki jung toy ki ong ba mulai rap ya ka balang kadini rap ya ka balang lani rap ya pi personal ya gitu kino elam balang te mangi ipat ba ngi done ka rak ngimdai ban sungek bi oh itla fide kristan fide ban lejer yang lada fidang don hakateng balang tang ba phimdai ban ngebi fide ban pensonorim bha ya kajing ki lada ki kai bakla mai prian sim tang ya kijing kai badai mar bunsin mentagi nong yalam balang bikin ngelap kiju yalap he kiju yalap leo ha ba ki yalap ha ki sen kiju ngala le kum tang ya kedu ya utang tang le kum tang nga be ki snow hangame bha ki so khlo hai la de nagare ka jonga bunsin ngam bisu tanat ya ki nongelap balong itu ngam kwa kum gitu ki nongelap na kwa be ki nongelap ki bas ngeurit nagare ka jonga ngam persa ya ki balang kristan nomor der ngade kristan re ya ki nongelam ki barsap ken ngam persa omde ya baru kino elam balang mo re katokat ne kino elam ki asap laude kadar pastor turun besan rang balang babu ketikis kiwe ki rang ba lingdo ne ki no elam niam lada ki yalap asap ki elam baklai ki pat ba nagren kajang bitar keren persa re ya baru mo akan persa re tangi ki no elam ki asap ki no elam ki balam le ki no elam ki bersneu ki no elam ki butpo ngajukran persa te nakren kajunga ngampang kren jong tangkane kulai sibun kulai sajarung sampai dengan video ingin saya siam biang haki baibat di video manta kelamit kala don arpun riu menit live kuwe live ar second kulai sibun ingin saya siam biang haki baibat di video